dan iyan dan masusuyan Pilang benar tetian yang hindi kejing kejong ayapi kanam kerla Kajing persya banti uranium hadomesian kadang sa kum ka benta ka bakongsan ka history jong ka than Henry ha ka sauterik naitung arja punriu ukhon ningkong imi spliti ulapan pau ba ka snong kadang sadin ha ki babun kiliang bat usuba ba kani kala bandai namar ka jingyang persya jong ki banti uranium ha ka jinglang kan mau buram ya ka jingyang scam jong imi spliti ban persya ya ka jingthmu ti uranium hadomesian ha ka tai ka singi ba prijun lingdo langren khoning kong imi spliti ulapan pau ba ka jingsokhia halo ka jingduna ha ka roi ka par ha ka snong loong bawat la ka sarkar kalapan biang ki katu katni ki jingdon kam kum ki school bat ka boarding electric Henry ka barang duna tam kalong ka surong kumba talarong baro chi kata na por se por ni la ju ya don ni la ju ya wan ban ai ngan lem ta ka jo mi kun ki ti na du ba ime jo ni dang don te na du ba dang don ime jo ni hang ne ka sra par thei ni la ya ya ti ni kam ka ba ya dei par ka ti ta ka ti ga uranium rangkat lang bat hi nagapor siya kapor bat nagalyang jungi kita ki kun kiksi baro ni don mentahang ni wat langin don lut baro ru ni don kato kani ki don dang don su di bam pat la ban don rangkat mentagasni te ndei pen pau mentah kumu kun nang kong ba ni don gani ka jingmut bat ngasngeu ban ai kublei nam ta jong thi bakani ka de ka jing ka sngi kumala ong ba de ka sngi persya uranium kata galong bana ka por se ka por ni wan phi na ka liang jong phi ru ni wan bat dia don lang bat ni ha ba phi wan ni nam sneu shu tang kum kita ki samla jong ka ri hin ring sneu kum ka ying hi baro ka we dei na ka ta ka daw hoi ni hang ni kat ni phi awan ban pen chngan yang ni bat ni ru ni don tang kat ni ka snong ka ba ni don seri klau ka snong ka ba nong kondong ni bat don ni la don ka to kat ni ki kam ki ba ni yo khndiat khan sot nak sarkar kum school ka government LP school hang ni ru kala don nang ta ki kala jo kum ni hi pila yo i te hinrei hakiba ya dei bat ki wei ki kam ku surok ka dei ka badon kam nama ka dei ka lenti la ne ka budlum jong ka roi ka par na ka banta ki pai ba nong song song te hinrei tang na ka dau bangin persya ya ta ka jingti yu ta mar ko khendeu uranium ka sarkar kum hilut ki ai baro te to ka ta ki ha ka jing perkhat jongi lang baro bat phi pakata galong nakapor siya kapor kanyati te ngaru ngamda bunkin na kanya kapor te hinrei bangila Ukraine ya kanya ya giju sikiju nakapor siya kapor nadu badang doni me kumangala ong mene bat hadu kini gisngi jingmut ki jing perkhat jongi kindang yai nim sem ong ba phi wan ban pen biet la ne ban na ka no ne kane ka kam ka bakrau na ka bantai ka jongi snyu na du baslang bangi le ya kane mi khang persya ya kane na ka bantai ka jing ha jong ka ri ka jaj ben riu hi om tang no bantai ka jongi ne ka sa ka na ka liang jonga ngakwa ban pen pau tang gini kentin ki ba khndiat hakaju kejialang uskatish nong uba NDCM uloong ba watla ka sarkar kalale katu katne ban kentiu ya kasnong Henry dangbun ki jingdon kam ki ba ompala ban pendap om tang hadomesiat Henry wat hakisnong marjanru ulakerpat ya ka sarkar bakan peteng ban phai khmat sakaroi kapar jong kathan bat ban pun ulong ik project ki banlong ka chingarap ki paiba la bon telikisnam ka sarkar kala susngap menti ya karoi kapar kini kicaka jongi imat lese namar bangi ya persya ya kata ka jeng temu jong ka ban wanra ya kata ka project panti yorani andrei hadu menta
hoi ni la yo kum kalai yo ru ya ka school na pakin ni dang don kam ru sibun kiwe jing don kam apa ni kecaka ka choni ngam mot tang na ka benta ka dom sia re ya ki jaka saudong saukun jami ka baken thop na du len wa ka ji phlang di loin phang mo pra ter ni dang don kam ka school ni dang don kam hadu menta ni dang don tang hadu upper primary level ka batai ka government school ni don kam ki secondary level ni don kam ru ki higher secondary level apo kan ke iri ke chumi ka bai na ki upper primary government ji le na du bompat khaya ngala don ka upper primary government school hawa kaji anri hadu menta ka sarkar kamla awat pan penkiu secondary level nangta nidang don kamru sibon ki surok pan penyaso ya ki jong ki than ki jongi ka weina ki surok ki ba na wa kaji sha phlang di loin sha lang pa bat penyaso sha ka blok sarani ko ka bateiru ka headquarter jong ka subdivision ka su sakut pangasunong lang pa kani ka jingle jong ka sarkar nga imat ka don ai salandat baki bu knang anre ke jing sha la dei ban pen pe ka ni ka surok sarani ko namar pa kalong ka wei ka benta ka dan kam na benta ka tong ka than ka jongi na ta su ki surok sha ki ni ki jaka ka ki shnong ki bubun ki badan hakane ka iri jongi sadu nong malang samothaba patiwi ki goi ki surok ki basulong tangkem ki lenti yat kulai yat masi kam talong ka kum ka surok ka badai nangta wat ka umbam umdi ru ni hajing sangi la yo anrei ka jing yo kalong ka basu malu mala kham tamang ne ko dam siat ni yo do pajri la da jur slap ba he ajri la bantkut batu tang ki ne ki sniru ni tang mat ye ka jing tu bat ni la tang le repair na ka banta ka ni ka jing don kam ti kumta ikwa maka sarkar kan maramot kan pun thmai khnang ba kan long jing man toy nak pata ka jing don kam jam pai ba nang ta ka jaka sumar ki ginong pangru kani ka jaka ka jongi ni don ye ki jing pang ki ba kham sirkhei kha ki ba ni yu i bangi jumat ki jing pang kansa ka we na ki jing pang ki ba kadang sibun ban sumar ya ka jing pang kansa ki ni kisni ni don tang ka we ke PhD ha po wa ka ji bari we doktor lengkap pat katu kan nengot ki nong trei ti ngas ngau ba ka sarkar ka don kam ban pen kiu susu ya kan ka PhD ha po wa ka ji pan wan ra doktor ban buru ki jaka che pang jang ki nong pang khnang ba ki baduk ki basikam ki dopang ken yo pan pha sumar hawa ka ji ban le chadu sha shalom lane sha nong stoin lane samokarwa ti kini ki long ki jeng kwa ki jeng pan pau jang ka ni ka po Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya